Roy trying I kumle pi pat sa sisien ni kapor ni step haga kerteng ba tiang tam ga badon bor tam ka jong utrai bu nong penim jigi u Jesus Christ ngadap da ga jinsungu u blay ba sa sisien pa ni kapor ngadon hang ni ban hikai ya ga tien ga jong blay hapdeng jong fi haga ni kapor today ta pila sngap ni ga khubor pila ap nga ai kumle syang su HIV bangangai ke ni ga khubor kan long ga jikai pi pila ro ban hikai lang ya ki we pila ban share ni ga video shagi way pat ki mo ki parlok ki jong pi ki sung it sung thon pila ban sam lang yang ni ka video shaki ken pila ban bo ka status ka jong pi ne pila ban sen ru mo ni ka video shaki tang ngai traun ker khu ye pi kat bagi nang ngap ni ka tien bang ngai ni ka tien kan long jing ker khu yingi hang ni ka por ka bamenta tagani ka sngi ko mangala ong pi ka to ka sngi ya ka bangin kren mentu sngi ka kren u kristan u bakinja do barangani ka sngi pan ngan kren yau tau kristan u bushu hiar pateng ne kristan u bushu kha pateng ne bushu hiar pateng tagani kata hagani ka jela ka jongi ki bon ma ki kristan ki bala shu kha pateng na ki kme ki kpa ba ki ta ki kme ki kpa ro mo na ki kme ki kpa ki jongi teng la de ki third generation de ki fourth generation Christians tadeng tangim da sungutu tan shu mo le se ya kita ki jinge shem jo kita ki apartment jongi kumno baki ki shem panga kwa ban ong fi ka ni ka sngi ka bomenta la da fidei ki kristan ki bala shu hiar pateng nganget fin sngap ni ka khubor banganget ka ni ka khubor kan long ka jingker khui pi hang ni ka por ka bomenta ki ni ki kristan hiar pateng ki kristan ki bedon ya ka kerteng ha ka balang ki badan ru le se kata ka kerteng kata ka jing shakri ka baki julet baki le jeseng bhairu ki pulero ka bible ki ju ya don menta bha ki kam jong ka balang but ki tip haru ya ki kam jong ka balang le ka history jong ka balang kum ta ter but haba pet na shabar itna bha ya kata ka jinglong jingim jong kita ki kristan ki bashu hiar pateng la supet ka biang de tang ba kam biang pat ka dei tang ne ka we ba ka jinglong kristan kam dei ka ba biang ahmat jong blei larang isu dei ki bisu her pateng ken mau haba ki kmi ki pa jongi ki de ki kristan ni la da ki la yo ya ka jing penem kam dei pat banging isu yo pateng pat ya kata ka jing penem namar bal along kristan ki kmi ki pa ge jongi ken mau ba ka jinglong kristan ni kata ka jing penem kadai kata ka bangi haban syami daladi ya ka bangi haban mat i daladi ya ka bangi haban pediang hi daladi ka bible ka ong ya kata mo rekat kita ki bla pediang ya u hakitul ai ka bor ban long ki khun u blai ni puli ka ni ka pon yones ka long ka ban ningkong kini ka khot ka ba khatar u jisu ong kum ni wong hendrai kat kita ki bela pediang i uha kitul ai ke bor badlong ki khun ublei kata kita ki banget aga kerteng ge jong ki bela kha om na kasnam lemne na ga mon ka do lemne na ga mon ubreu hendrai na ublei habdan ye kata ka jing khapat lada kampat dan kata ka jing khapat ka bamut hi ngim pat dei kita ki kristan ki bashisha ngimla ban long kristan by default ban shulong la kalong kristan hi kumto na marbala kha ha ka yeng kristan badeng tanga juong na kapor shakapor ken mawi gane ka way ba ublay ju don khun ksio ne ti khun pateng ublay udan be tang ki khun ju don ki khun ksio ne ki khun miao ki khun knai kumangi kristan mo ngi khot kumta pareng tu ong mo grandchildren great grandchildren mo ublay dan grandchildren dan great grandchildren ublay dan tangki sons and daughters lene ki khun chenrang bat ki khun kentai ju dan khun hiar pateng but ublay de upait ublay de kupa tadai ta kwa ban ong fi ha kan ka sngi ke bamenta ublay ju dan khun ksio tadai ta ka jinglong kristan ke jongi kade bandai bet namar balashu hiar pateng Rai haban pediang hi daladi yau Jesus Christ. Ki kini ki kristan hiar pateng ngashem haga jing shem ga jonga ki kristan hiar pateng ki tip ha ya ka balang ki it ya ka ki jikai jong ka balang rai ka ba kham so sat ka long balada phi kai pat ya ka tien ka jong blai ka kham ki ban pediang ki kham ko ngu ya ka jikai balang
negi jikai gi constitution balang negi riti dustur balang henry lada ka daipat shisha nakabanta ban but ikaktian ke jong blai ka bhai ki teng juong ikata khamsuk youtube brio am ubuan bait nakawai ko ka niam kamde na ki balong kristan lese na kawai kaniam ada deu na kaniam tenrai na kaniam hindu muslim na ki jat niam em utu bri hobo kla ka bomot em ka suk palat ya ban bot yu trai la ni kita ki no hikai ka suk ha banikai na markat ba hikai ki pediang bat ki ko ungu ya kata Henry yo kristan bala hiar pateng em usngo teng bau kham start ban ya kita kinong hikai ya kaktien ke jong ble ya dim ju pule bible bon ki kristan hiar pateng ngai i kata kim ju pule bible ki lada ki puler kim su thu i ke ka bible ka kren kumno kamut kumno ka thau shano kala shudai wetang ka rukom ban pule ni ka bible mju kan mau hiru ya ke ka bible kadang kat noteli kita ki lenong kat noteli kita ki dekat ne kat noteli kita ki kitab ne ka longkum ta ma kam dadon ji apher than ba utau kristan o baken jado namar ba kristan baken jado tip ine ka ktien ke jong blai bon ki kristan ki ba shuyer pateng ru kim tip i ka ktien ke jong blai kam don ru kata ka jingen show ine ka ktien ke jong blai ha ka donot ke jong ki tadeng ta haba kren ye ke ek teng ki kam kan mau ka ktien temen ne ka ktien ke jong brio ban ye ka ktien ke jong blai Tading ta mdani eru em a Shillong kristan gi post nem let je sang hi andre tip e ka tien ge jong ble msu tho e ru ka tien ge jong ble ka jing let je sang ge dei tangata ban shu ai attendance ne ban shu pen i bangalawan jing sang ne ba ngalawan sha kata ka yeng mani kata ka dei ka jinglong jong u kristan u bala shu hiar pateng Tading ta kwa ban ong ifi hagani ka ski ka bamata le se dan pedeng jong pi long kom ta phim da sungu thau than shapang o bleu jisu phim da sungu thau than shapang o min sim ba khoi ki jing trai ki jong min sim ba khoi bat kita ki ki ba ken jam min sim em na kwa ban ong ifi ka ne ka ski ka nir ka de ka por na ka ban ta jong pi ya ka ba phim dei ban shu it sa it iniam na kan ma ne ka por udan we breu bo it ba ka niam jo u bo sngo ba ta ka niam jo u am ni dan shu aka kum katakan niam ke jungu baru tahu de usol jong ka Tarsus bat habau yo snow ya kita ki kristan mau ya kita ki breu jong ka takalenti hang to ka por la khot be people of the way ki breu jong ka lenti udah dom udah bitar udah shrai udah bishni bat ka da ki khruchisha ba ko ki bitar da ki snamro ban yo snow ya ka kerteng ke jong ki bat ban yo i ki ru u shrai u dom u bitar bat ka bensim ke juu kada isi ado kata-kata balada uyo upen shitam bat upen yapro bat gi kata haga jinglong jingim ke jong uni uriuniam mo uriuniam ubala shu khapateng lane bola shu her pateng ubalong usol jong ka Tarsus u it bahaya kan yam ke jong u ka babel ki to ingi ki kam ki apostle kan long ba kendai ka khot ka beningkong ka ongom ni te usol haba udang persat ki jing berngem ba ki jing peniap ye ki senran jong trai ulalai orang ba lang do boda pan na u ki shiti Damascus shaki snagok bonda shem ye ki no ki noru ki bana kane kalenti la ki senrang ni ki kintai yo le lam ye ki balakhom she Jerusalem kane kadai ka jinglong ka jong u sol ka Tarsus usol jong ka Tarsus uday ubreu ba it niam uday ubreu ba it shisha ya kataka tenrai ke jong u bat habau yo i ya ki kristan ya ki breu jong kataka lenti ke bible ke ong udah persat berngam ya ki tak jing berngam shisha udah isi yap kuma ong mengi khasi isi thlong lu thlong sing shisha udah isi ado kata-kata Re anda haba ula encounter, anda haba ula ya shem shisha yau jisu haga daga lenti ha Damascus. Kajing im ju baro kala bangi i shisha mo bau pol udah kala hado kata-kata ba ia kata ka ba udon yau shu te bakalong ka ba kong sana ka jing im ke jong habang pulih ktin jubleng i hang ni udah kop yala di ruang kum ni Filipin nong balai ke dekat besau ke ongkom ni langahi ngala ban yo daw ban shania wat hakado da ununu ruwaipat umut ban shania hakado manga ubak kham tamuang lada unu te lada ukwa sishal ne lada usngola ne usngu sarong ba udani tegi eke hakabakin jado
upol ong nga de bakam tam kamut nga de bahalor do na kita ki barok bot ukop ang ni ong balot sharing nga haga baprasgi na ki kinja Israel na judge Benjamin u Hebrew na ki Hebrew Shapanga hukum uparsi, shapanga jingshitrem, ben ya balang shapanga hok, kabana hukum ubaklem jingrem, wong along be ubreu balong tip top na kanyam kurukom, na day shishaw babyang be take na dong shadong, klem dan jing duna, klem dan jing bakla, nga don ni ka jing start, nga don ni ka jing tip, nga don shishay ya kata ka jing la ru. Mo, Henry kita ki balong ki jing mentoy nga, yakini nganyo ka jingdo na kamentaw Chris ho shishaken banganyo yakini ki aka baro bakilong ka jingdo na kamenta ka jing baha kortam jong ka jingtip ya u Chris Jisu bautra jonga na kabenta jong u ngaladu no yaki aka baro banganyo syndrome yaki khnang bangan yo ya u Chris Paul Ukraine ka tawong kita ki aka ki balong ka jing mento yang mo lada uong lada haka jing nang jing start ngala tip pelat haka do ngala bit pelat teh bangan long haka kerdan ru haka taka jing don jing em lane haka taki ek baro uong lada ka dei haka hukum lada ke ngadei baklem jingrem tadi ta lada ngadei bencania haka do em ngadei bahalor tam tadi uong banadu kesnipat bangangai syam yu jisu tuong bagini ki baro kim don jimento syenga bat nganyau syndrome kita bangan yo yau Chris. Tadi kita haba yo yau Chris am ke GM kala. Tadi kita ki brio ki bala yo shisha yo trayam. Tagamut ka baning kong ke GM ke jongki udai be ujisu. Tadi kita haba ki puli ka ktin ki sungau tu. Haba ki yo sungau ka ktin ke jong blair ka rung ha ka do onot ke jongki. Lem da kum taam u brio hi u basu hiar pateng let jeseng ke jingmut ka let chawai ka ktin ke jong blair ka let chawai. Kam yo Jakarta ka mensim. Kam yo jaka ka donot bading tau bri usa bi kumju kam dan ke jingsan ha kata ka GM ke jaman sim le se ho la shu itnat nang ha kata ka bakin jado le se umdi umbam mo la shu ibiang kum ta hanre umdan pat kata ka jinga dai ka bashisha bat u Jesus Christ tadi ta ka abon ong fi ka ne ka sngi ka bamenta utrai umman re yangi bangin Shillong tang kita ki sol jong ka Tarsus re bangin kelalong sedang kita ki Paul mau Paul apostol. Tadi kita ko aban ong ifi kita ki bala yo Jesus Christ kila sungul tu te ya ke baki ki dei ban le. Puli ka tien ki sungul tu kila shempang la da bakren shempang ka no ka ji kai tien ke jong blai. La ba ong kala ka bamut ki suk tu kita ka jing kala ka bamut. Ha ba ong le chika ka jing baptis ki suk tu ya kata. La da ong kum pliang men sim ko ben kren ki tli ne ban yo ki jing ai ki sung tu ya kata. Re ubrio bu shu hiar pateng sung tu ke benai ya kata. Lada keli ke history jaka balang le se ula ban tip ya kata dari da keli ke tien ke jong blate 0 dan am tadi ingta ko aban ong ifi ni ke ski ba menta ngai i kata mo ki brio ki balayo pediang shishayu jisu dei ngi kum ki pastor teng tengim dan kam ban hikai ki sim jong blame hikai bi ki tadi ingta don utu brio ba le se ka por bu udang wan ning kong don snyo be jerong ngi kum ki pastor ngim don kam ban ong kap no tu snyo jong pi don ki bawan ki dedeng ki khoila na de ki ser mo kum ki sinrang kam de itnat te kata ngim ong ru ya kata phile no kam ta lot no allow no re sim ba khu jong blai am ukran tadi ta ka babel ka ong ya kata bam da don kam ban hikai ki na mar hadin ba ki le pediang ke jingkala ka bamut ka bishisha sim ba khu hikai ki kita ki bara pe mahang ni ka babel ka ong Nastunat ban pulih nak kapor yang ni kalau nong bagi ni dekat kita kadai nak Stephen engkong ke jong Paul syaki korin kalau nong ka ar khat saw ko ong henry ubrio bakan jado pediang kita ki jong sim ublay namar kilong ka jing biet ya ban lahi ban itu yaki naba daga bakin jaman sim babishareki henry utaw bakin jaman sim ubishareki baro henry ya uhi dan babishar namar batip ya jingmut utrai ba hikaya Henry ngi don ke jingmut ukris kan. Tadi ta uta bodon yo Jesus Christ uyo e jingmut jong try. Tadi ta usungu tu e de ki jong try. Umile persya re baktin ke jong blai ka kren. Baru syuk ting ru no kwa syu e de ka burom jong ka pertai ne ka burom jong ka do. Ukwa bitang ne ka wei ban pensungu ba yo Jesus Christ. Ban prit ile ne ka ktin ke jong blai ban kongu e ne ka ktin ke jong blai. Utahi udai ukristan ubashishakan.
Tading tahu kristan ubi hiar pateng ngong fi ka tan. Kasi dan pedeng jong fi long kum ta ni ka puan ngam tahu ya kata ngam penram ya fi nga keren kan ini ka khubor. Ia ka ba pi pin yo ia kata ka jing em ka batamai. Fin pediang syai utrai lada mdai kum ta deh ka sgi ka ba khado jisu nong pidai ki ngam jula itu fi. Kan mau em ka babel ki itu ingi baladon kita ki beri ki belap ki gospel ki bele ki kamba ki bele be ki ksut. Jisu ong am itu ya fi kilet no nanga pi ki baju trai bamman ong. Ka basungu kedit shisha te kata ka kentien. Kalong shisha ka basungu ma do kata kini ki beri ki bela syakri ublai. Ki elap ya gospel ki kran ka kerteng ka jong Jisu. Ki be ksut ki le ki kamba kum ta ter hanya ka bakhado Jisu ong ngam itu ya pi. Balai ong itu. Namar bo yo I yaladi hagita ki beri. Mar kita ki beri ki empat pediang yo Jisu. Kimlong ko mo Jisu. Let's see, yarway, ke jing yarway. Manong, yo Jisu, ban sariem, ay jing bahabri yo Jisu. An ihangan, rey, o Jisu habu pet yaki yo ite. Ia kata ke jinglong ke jong haki. Tagadi kata haka bakadu, o ngami tu, ipin marfim kong nga. Tamar la fidei shisha ki kun ki jong afi haban kong nga. Jong kata, rangi dei shisha ki kun ki jong Jisu, ki haban kong yo kupa. Hap kong kupa de. Hap long shisha kumbalong mau. Lemda kum ta tu ong pim dei ki kon ki jonga namar pim kong na ei ru pim kong te tagade ka tau ong ha ka ta sngi gam jula itu ya fi tani ka sngi tangin ya duai ban ngangai bu trai on ai bor ya fi ba fin yo pediang shisha yo Jisu ha ka da onot jong fi dei tam shu pediang sedang man pulih ne ka ketien bala fi kwa shisha bu Jisu no na ka da onot ka jong fi ai ba fin don ni ka ketien la film don ni ka ketien film don Jisu bala fi don ni ka ketien ka bla persat no men sem Tigamut pidan ru yang mensim ko jong blai. Tani tau brio bam dan ya ka eke pot dak not ubam pediang ru ina ka ketien ne ubam su thu ina ka ketien. Tau mlak ban long ujong Jisu. Ina dwai ni por menta. Try nga su iet bang ayo ban kren ni ka ketien ban hikai ni ka ketien ni ka por menta. Dan sibon ko try ni ka por bang ai isha sibon ba gidan ni ka por. Bagi dei ko kon rat try kita ki kristan ki bisu hiar pateng. Kim pat don ke jing shambat me kim pat don kata ke jing mat ya me kim pat don ko kon rat try kata ke jing sngo tho syai kedar ya gi eki kita ki bekenja mesim kita barok Shillong berngut bernget bangada dua ya pia ke ni ke sngi ke bamantafin ayo itu syai kedar ya Jisu ba finyo pediang si syai ya Jisu ba finda kela ke bemut si syai do menta ke sngi ba finom kam itan it ki nyam ki rukom men fin bu nang kong bi Jisu bat ya ke tien ke jo ya ka fin ko ngo yu ya ka fin penrit khamat jong ya ka fin nget ya ka ba fin shu ong bi ho oi trai ban im ban perso ba bi tang ya ban boy kata ka dei ka kamram lani kata ka dei ka jinglong kita ki so jong uta ubriu bala shem shisha ya Jesus Christ mangat doa ya koi pindok menta ke sngi Vinalong siya ki brio. Am syuk kita ki kristan ki bala syuhiar pateng. Henrei ke bafyo hi daladi. Bafinlong siya kita ki kon ya ke butra yo kenti ke nyapi. Pilong ke jiyo kenti ke jong trai. Ya ke bana do menda ke sngi fin khot yo blay jong fi. Kumu aba ko pa. Mdei syuk kum ta u blay u jengai henrei u blay u bahajan Bafinlong siya kita ki kon ki siya ke jong ban ma unlong siya ta personal God jong fi. Dato blay u shimet jong fi. Bau Jisu long tau try bo shimet jong pi. Pada dok menda ke segi fin long shisha kita ki kon gentai bagi kon rang ki jong try. Ngad wai agar kui pi dok menda ke segi. Bo mesti mo koi nuana ke GM jong pi. Pena shempang pena sngau to ik tien ke jong blai. Badi ka ba finang la ken da shisha. Ban em kat kum ke tien ke jong blai. Fin san na ke tien jong blai. Bo fin long ki ba mentoi na ka menta ka hima ke jong blai. Ngad wai agar kui pi ke segi agar teng Jisu. Amen. Amen. Try nang kerkui vingin saya syempat. Lai saya kesngi hagawai pat ka jingelap hagawai pat ka khubor step. Pala saya ngadan ban kren ru yo kristan ubakan jamin sim. Tengin ya good no akan kesngi u try nang kerkui vingin kesngi baro kesngi plain kerkui ku bless you. Amen.